President ka Voice of the People Party but MLA ka Nongkrem, uba Arden Mila Basayamoy, ha kasngi sadjan ulapin bina bakaseng, kan pilong ya ka jingiki Paidbah ka bajur, Pirsha ya ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance, Balayalam da ka National People's Party, halor ka jinkano abakamshim kya kiriulum. Ya kan ka rai la shim ha ka Jingialang Kirki Jongaseng, uloong bakimat ki bakaseng kan ra kinthop ya ka rukom thongkam, haka Meghalaya Public Service Commission bat ki District Selection Committee ki jing'e jong ki nong hikai ki jing'e ya ka Mariang bat ki project jingok kai perthei halum pangdeng uba arden uloong baka party kamla shu ban ab tangi ki jingpin shai jong ka sorkar bat kan pinlong Jingialang Paidbah nadu katayo banwan ban pinsuthu ya ki Paidbah ulakin tui ki nong shnong banwan bon Paidbah ha ka ba ka Jingialang Paidbah ka badingkong kanlong ha ka arpu arter yayong ha Motphran ha ka por arbaji janmien Voice of the People Party kakwa ban penpana shiki Paidbah nong shnong Ri Khasi Jaintia barokawai ba haka jingkudu ka bakirki kala shimmi ka rai ban sedangno ya ka jingki Paidbah persya ya ka sorkar ka mutlap ka sorkar ka ba petchiliang khmat bat ka sorkar ka ba nyubeng ba nyupo ya ka Jaitbynriew kidan shibun kimat kiba ka party kala rai wanrah shiki Paidbah ka ba kentup ya ka rukom trikam jong ki DSC bat ka MPSC hagde ba ka thungkam thungcham ka jingino hikai hagde ba ka Mariang bat kumjuru ka jingai pinksan bat jingai pine juga sorkar hagde bat ka project haulum pongdeng nalor ki wei pat ti kumbang ila penpau bashen ngin haban sedang ora ka jingki Paidbah ka batenge ban pin ko ngu igani ka sorkar ban pinbei ya kini ki jinge kiba kum ka Jaitbynriew ya kendo nadu ki briu ki basong shi ki jaga kapot ban iso ba kum ka party ngi ma shu ban shu up lani ban shu hun ha ki jing pin shai jaga sorkar Denmark kata ka daw ka party kala rai ban nadu kani ka tayo ka banwan ka party kan sedang ya ka jingki daga basdang ban pelong ki Jingialang Paidbah ban jing pin shai Paidbah halo ki mat ki babon ki baka party kan penbana bangi don kam bangin snuhu kum ka Jaitbynriew bakani kalau di ka por ini bangin yang rangba khana ba ki jing penjot ya ka ri ba ka Jaitbynriew kanum beteng bat bakala manonra ka jingïada nagabanta kilongdin ki mandin tikumta daga minsim ka basmukhya kum unoilam juga Voice of the People Party ngawer ban nga Khot yaki Paidbah jung ri hi barokoi bakin mi Paidbah banwan ban sngap dala ki jung skor ya ka ka bangi kum ginoilam ngidon ban pinsha haswa bangin penjur bat pen khanya ki jiki Paidbah pan pin ko ngu ka sorkar halor ki mat ki kirki ki mat ki badonkam nagamata kari bat ka Jaitbynriew hi barokoi ka jingstang jogani ka Jingialang Paidbah kan sedang haka arpu artrik kabalong gesi bang daga bangin pelong ya ka Jingialang Paidbah ha Motphran hakapor arbiji hagani ka Jingialang on penshai ya kita ki mat ki bakta ya ka Jaitbynriew bat ya ka rihi barokoi so sai hisin ada kerpat ya ki Paidbah bakin mi shakmat kum ka dak jong jing kersha ya kani ka jingstang jong jeki ka jungi ban pin ko ngu ya ka sorkar bat ngin lekru kleng ban penshai ya ki Paidbah hashwa bangin shim ya ki senjam ki be te kumta ka party ka penshai bat penso shi ki Paidbah nong shnong daga ba kentu juri ki bangim dei ban bu por ngim dei ban
ten kaya ka por ka jing nei bangin mi ban pni ka jinglong kawai ka jingranti halo kini ki mat ki bakta jur ya kari baga Jaitbynriew Khubor Shillong và pin chu sạp han balai ba pin chu tong kai ya kamet la jo nomor ba ka ka ba pi am lot ngiru hang ni shuaban take up you the project ngila don ngila ta project tubu ngi kula ba kan nungdon kanu panu kaji penjot ya ki cloud you kitap kaji penjot ya ki ting isit itwa shisha ban preserve bata environment kan long ka bapit ka bapiam apo ka Jylla Meghalaya bat kan ni kan long ka jing toy ru iki pateng iki khud ki save ku jongi lai sai lai sngi kin im suk kin